Kaying upadar Provincial Wanyang ubala sya pen ketang lengdo dangsyan kala penlong e gejing seng kerpang kom gejing seng sngungu na kaying borok kowei ya kete gejing seng la penlong hambanan snong nong kanyang ha kabalas dangru gejing le niam da gejing yai procession bar la yo ru gejing terwa ban kenyai kamas bakhoj da upadar Provincial Wanyang ringkat gejing snok tilang upadar Joby Matthew OFMCAP First Councillor Padar Brilliant OFMCAP Councillor Padar Vinesh OFMCAP Padar James Wanyang Padar Teles Par Nonglang Padar Resto Shilla bat kiwei ha ketika sengi kayeng kala airu kajing ais ngobha ikiriuniam ya baro kuntobi ki lengdo ki blai donlang ki sister ki head katikis ki riurang ba kabalang kotelik bat kiwei hadin ketika kajing le niam layo ru ban od yu kek bat ki samla na ki balang bat naka nongston jelaniam kilawan ban penbernya de kajing ruai kajing shan gospel bat kiwei kijing penbernya utai upadar Provincial Wanyang udai ukhon ba nyo jong uba pius ting kharbani bat kakong Easter na ki prangot ki sipara kentob ki laingot ki kenthai bat sangot ki senrang bat ya u lakha ka snong nong kanyang kabre ka wene ki snong nong kondong ha ka thai nong ston bat ka badang sa den ba ha boro ki liang penban na ka te ka snong bon ki so ki batyang kilami kentup naduk ki player ki belit ban yashim mentah ki klub baper jong sor shillong bar shari thor jong kari India nang ta ki officer ki pulit ki sipai ki nurse ki brother ki sister bat ki laingut ki phadar hadu mentah bat ka bakham sngo tenat kalong ba hakate ke snong ka don tang ka wei ka balang kata kalong ka balang kathlek bat ki don hadu shispa tnum ying ai ki long yeng ha ba khen kulum lang baro hadu ki ne ki sngi Namar kalai kalong kakuri jonga kasnam jonga jong kejutang batmai batbam jukon ya kaban penmi na kabanta jungpi bana kabanta ki babon na kabanta kajing mapia ki pom tole yakane
ban kan mau ya nga. Cái cái chính ấy cái kitab chung Hebrew ko ang ba cái chính cái cái bang isnyo bang imla bang isnyo tikana bang imla bang isnyo tikana lagi cái hinray nila ban tur syakmat wala dang him isnyo tikana hinray ni tur syakmat u Francis asi bukoy cái chính ấy yau kajinget uang ba ngan syakri ya ukenrat em ya syakri hakapor ba ukwa ban le yale thma ukwa ban long paunam ban long tau sipai ba paunam ukwa ban long ban pen paunam ye pa i mei jongu ya kasno ka thau jongu henry halenti ublei uklio ko Francis pikwa ban syakri ya no ya ukenrat lane ya syakri tu Francis wong no ngakwa ban syakri ya ukenrat ban syakri ukenrat menta gamut hab lek phai no sha asisi berkhat pi lek phai no sha asisi ki briu ki lek ki mi ki pa yu ki expect yu ban long briu bakrau si pai bakrau kenrai menta wan phai no sha asisi tip e ban ja yu tip kenrai udang ka chingai bau blei ula jeti u ban trei ha ka priso wan jongo ulek phai no sha ka shnong asisi bat bot yu jisu Kamaret suti kamtip bau Jisu unsa yait haki lor halor kaduriau kamtip bau Jisu unsa penkot ki bamadla kamtip bau Jisu unsa penim ya ki bayap kamtip bau Jisu karang tu jingroi no Mary, did you know that your baby boy will walk on the water? Berkat kemaria kam tebi tu ki bro mereka tim jong belai ko no kemaria ka bu hapo dono jangka ka bu hapo dono jangka ka pusan hapo dono jangka kata ka jingai wala da kam tep penjai nrei kadang ka jingai ka bakrau ba kun juga on salong unang penim wa Abraham kai ka jingai ju wa Abraham haban ino ya kayin ka sam jungi ya ka khandau ka khandau ka siap jungu i mei pa jungi parlok parajor jungi ki jingri jingtab jungu kamdai ka besuk subuh ngi onga ya pi ginong kanyang ya pi ginong malang dam ino akin kisam jung pi ka tharti jung pi ya ki kaspa ka pho jung pi lech ka jaka ka phimtip trai kolong ka ba yang iban ino kamtam le ya ka khandau ka siap kolong ka ba bani henry wa Abraham da ka jingai oblay ulay maduh ko mo yo oblay manlay siya takari ba ublay wala kulari yo uino na dong siya dong marabalay kajingko kajingit ha ublay uenok ni puleh ka jutang barin uenok ya uenok la shimno ya usya benen bat sim la shimno ya usya benen balay kaktin ublay ko ang ba wenok ule ya kababha sudah na kata kada ublay usa shimno ya u shabne kajinget jungu kajingle ya ki kamba bha jungu jingle jungu ya kamon jungu ublay u shimno ya u shabne dan hi phai shi kajingkule bani ko menta kasni u abel balai ba ublay priang ya kajing ai ya kajing kenya ya kajing terwa jungu kan Henry priang ya kajing terwa jong u abel balai ublay ukhlem priang ya kajing terwa jing kenya jong u kan Henry priang ya kajing terwa jong para jong u abel ka kitab si Hebrew ko angkum ne ba da kajing nget u abel ula letterwa ya kajing kenya ba kham khrau ban ya ukai ban kajing terwa jong ukai dah ka jinget ula letterwa ya ka jing kenya
nak terdau ublay upediang ya kecing terwa keceng ngadalah reflect ya kini ngala puson ya kini kebangadang keren bentan kawan kene haka kawan kene bangadang puhapor barang puson lomba kumne kadonot ka kam kraw ban ya kecing ai kadonot ka kam kraw ban ya kecing ai had more mothers than the gifts kadonot ka kam kraw ban ya kajing ai ukai uterwa kajing terwa henrai kadonot jeng uka jengai no blay kadonot hadonot jeng amdon jinget shule menle kumong no obligation ka duty shu pendap rukom le terwa blay padiang mare ngai pa ngakwa kali pi menta pila ai yo kun jo pi kun khado jo pi sha ka balang ban long uling do so blay hato pi ai da ka jingit baun satre haka balang jong ublay ban kring ki pa jong ublay hau lane pidon hapo mensin ba pikwa ya keburam kwa ya keburam halade nelane kumanga ong mentan ba pinget ba ublay sa pelong ya ukun jopi shisha utaw atiar joka jingsuk u atiar joka jingkmen ba ublay hi ulamang